Kanigadai ka Akashvani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharon lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka India menta ka dai ka ri ka bakhli tam ha ka perthai ban chalan khaw cha bar ri bat kala tam ya ka China ong Menteri Sarkar Pedang bakhmi yakatnat ka rep karyang bat ka bha ka met jong kinong rep u Shivraj Singh Chauhan. Ha Meghalaya bat Assam ladon ka jingkhnyo ujumai ubajur ne ka step ha kapur saw khat nyo uba ka jingthau kala poi sun point iway ha Richter scale bat omshim ladon ka nu ka jingjulor la rakhe ya ka world braille day nen kasngi but on yakun ka Meghalaya persha ya ka Odisha ha ka jingyakun ka baningkong jong ka round ka bakhat do ha ka Santosh trophy arajar arpusan arpun rio ki khubor ki babnya Menteri Sarkar Pedang bakhmi ikatnat karep karyang bat kabha kamyat jong kinong rep u Shivraj Singh Chauhan ula pelai pai ba ya shispa prapusau ki jaj pathamai jong arpusan teli ki jingthong ki badon ya ki jinglong ki bakham bha da ka jing sandur haka Indian Council of Agricultural Research ha New Delhi kini ki jaj pathamai ki kenthop ya nriu phau teli ki jaj kaba san phau teli ki jaj rihodam bat khatlai teli ki jaj sambai phanyang thamai Habakran ha ka jingyalang u Chauhan ula ong ba ka India kalala ban penbiang ya ka jingdon kambam jongka ha ka ba ka ri kalala ban penmi hadu shispa san pau million ton u khaw ha usnam arajar arpusan ula benrap shu ba ka India menta ka dai ka ri ka ba khliat tam ha ka perthai ban shalan khaw shabari ba kala tam ya ka China ka bajulong ka ri ka ba khliat tam ha ki por balalen U Chauhan ula ong bahapok ka jingalam jong ka sarkar bamenta lala ban sandur ya palat lai hajar arspa teli ki jait sambai haki shiphaus nam balala. Menteri Sarkar Pedang ula ong ru ba ka sarkar kadang treshitom ban pentik na ba barok ki skim baladap pelat ki poisha barok ki nongrep hapo ki lai snem. Hanya ka step dang saw ka tengah pakapur saw kat nyo kaladon ka jingkhnyo jumai bajur ha Assam uba ka jingthau kat kom Richter scale kalalong sun point iway layo sngaw ya ka jingkhnyo jumai ha ki district baper jong ka Assam bat Meghalaya ru kumju layo thu ba omshim ladon ka nu ka jingjulor na ka jingkhnyo jumai kat kum ka jingthu jong ka National Center for Seismology katnat ka bakhmi ya ki jingkhnyo jumai ha kari Katalong balas dangkhe jumai kadai ha Morigao district ha ka benta bashathi jong ki rotwa ka Brahmaputra ha ka jingjaliyo ka balong sanpau kilometer Menteri Rangba Conrad K Sangma ula penshai ba ka jingslam ha ka ban pendap ya ka surok Rongjeng Mangsang Adogre kadai ka jingmi kijing namar ba ka sarkar ka balasan shar hashwa jong ka sarkar ba menta kalapan scheme na artali ki scheme ba pher na katna dona Laban kedahang ne baya katai ka surok kabala pensyong dor baka jinglot kalong arspa klur tengka ladai ban pendap nadu usnam arajar arpau hendrai katnat dona kala pensange no ya ka waina kitai ki artli ki scheme namar kami ha ban shimlang artli ki scheme na ka benta ka juk ka surok ha ka juk ka por Menteri Rangba ula ban rap syuk bah ki snam balala ka sarkar ba menta kadang yai persang ban ya keren ba katnat dona bat katnat platengka jong ka sarkar Pedang ban pendap ya katai ka surok ka ba penias no ya ka north bat ka east Garo Hills Armut kiriu pech sim ki bana Europe kila dap daka jingkemen ka bakrau hadian bakila sakhi ya ki hajar tali ki sim he Amur Falcon baki her hasun beneng hasnong pangti ha Nagaland kini ki arngur kila thu bakani kalong ka ka bakim shim la poi perkhat ban yo i dala ki jong ki khmat bakila ong bakasun beneng kala dum shipor ha bakite ki sim ki bahe kila her hasun daki hajar tali ha pangti le thu bakani ka juwan ja shisiana ka shisnam ha bakini kisim ki bahe ki wan shong that shipor ha ka te kasnong ha shwa bakin betenge ka jinga lenti jongki uwei ne ki riu shampang ubatrai ban penne pensa ikini ki jaj sim Nick Williams ula ong ba kasnong pangti ha Nagaland kadai ka wei ne kisnong ka bakring ya ka kanhun ba bun tam kisim Amur Falcon ka ba ju kham yu ikot shawai bat kani kala pen pau nam ya ka kum ka Falcon capital of the world Man lakas nem ha pedeng upnai risau haduk kitayo baningkong jong uno opera daki spa bat hajar tali kisem Amur Falcon ki juwan sangi shipor ha Nagaland bat ki jelaba markhap ban shong thait bat ban bam haswa ban peteng yaka jingya lenti ka bajangai bha jongki Ka India kalapan payo ka jingsokya halor ki jingja hari Venezuela ki barang jaman ta hadian baka US kala herthmaya ka kari katnat ki kambari kala ong ba kadang khmi bnya bha halor ka jinglong jingman ha ka kari ka India kalapan thikna bakan kershan ya ka bha ka myat baka jingsong shngan jong ki brio ki ba shong basa ha Venezuela
kumbakalong menta ka Constitutional Chamber of Venezuela Supreme Court kala hukum ya ka Vice President Delcy Rodriguez ban shim ya ka syuki kum ka President Bashipor jangkari Venezuela bat ya kani garai la shim hadian ba u Nicolas Maduro u President ka Venezuela ula syakyam hakishipai ka US hakasngi sat jain balala kaying bishar kala rai baka Rodriguez kan khmi ya ka office jang President jangka Bolivarian Republic of Venezuela khnang baka sanchar ka khadar kan beteng bat bakari kan yo ya ka jingya da ka bapura kani kadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naga station jangka Akashvani Shillong ne peteng biang bat ki khubor ki bedangsa Hanin gasngi ka South Tarik ukula lingkot ka perthai barok ka wai kala rakhi ka World Braille Day ban kan mau buram ya u Louis Braille u balong unong shem ya ki dak Braille ya ki dak Braille laju pendan kam da ki bri ki ba matla bat kam duna ka bor yo i ban puli da ka basutwa dek simpri akti ya ki dak bala penwan da ki henrio teli ki dot ki baan las dang ki dak Braille haus nem khat praspa arpusau da ukna rit na France u bakerteng u Louis Braille bat lakhai u ka South Tarik ukula lingkot haus nem khat praspa khandai mentai ki dak Braille la pendan kam ban tho hik tien ba pher ha keleng ka perthai bat ki bri ki ba matla bat duna ka bor yo i ki pendan kam ya ki ha ka ba ki tho ki tiar ki ba ki haban thiet ban puli ki kot jing tu khana bat ban khen jing khen bat wat ban puli ka rawai ka siaw bat ka put katam ha ka ba ya dei ba ka ni ka sngi ka National Federation of the Blind kala penlong ya ka jing lang ha New Delhi ha ka ba kala dangru ya ka jing la pai ba bala ai kerteng more Braille more empowerment ka ba thmu ban kham kan tiu ka jing em jong ki ba matla Haba Paisha ka jing rakhe ya ka ni ka sngi ha Gangtok Sikkim ka Akashvani News Gangtok kala snok tilang bat ka Composite Regional Center for Skill Development Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disabilities Sikkim ban rakhe ya ka ni ka sngi kerpang hakabe dei ba ka ni ka jing rakhe ka Akashvani Gangtok kala pensngau pai ba ya ka khubor ha ka tin Nepali bala puli da ka Sonam Diki Bhutia ka balong ka bria ko ba matla na Gyal Singh Sikkim ka batrai ha GNMI Namchi jong ka sarkar Sikkim kani ka long ka basa jingkin mayo ka Akashvani Gangtok namar ka dei ka sin ka ban ningkong e bala puli ka khubor da ki brio ki ba matla Haka National Football Championship nakabenta ka Santosh Trophy arajar arsan arpon Rio ka Meghalaya kalangat menta haka top ka bakham juat haka round ka bakhat du jong kani ka lumpung ya kai football menta ka Meghalaya kala hap haka group B ka bakantop ya ka Kerala Services Punjab Odisha bat ka Railways ya ki jinga khun ha kani ka thop an penlong ha dhakwa khana bat ha sila pathar ha Assam bat ki jinga khun kin sedang na du ka arpoi tarik menta ubnai ka lalingkot ha ka round ka bakhat du ka Meghalaya kan ya khun persat ningkong ya ka Odisha ha ka arpo ar tarik menta ubnai bat saya ka Punjab ha ka arpo sau tarik ya ka Services ha ka arpo tarik ya ka Kerala ha ka arpo ndai tarik bat ya ka Railways ya ka tarik ha ka tarik ka ba ansa penbena kham hadien Komshi binta jong ka jingshim lat ban pen kup buari ki samla jong ka Jowai constituency bat ru ban pen sapriang ya ka khubor ban yali persha ya u drugs bat ka HIV AIDS hakaleng ka jela ka National People's Youth Front ka balong ka seng ki samla jong ka National People's Party kan penlong hakasin ka ban ningkong e ya ka Wailat Miki Shila Youth Festival kani ka lat ka rong ka ba an penlong ya ki jingeli ka sports ba ki jing pen isa ba pher kan sedang na du mentaka sngi ka santarik ukala lengkot ba kan kut haduk arpulai tarik menta ubnai ka khusnam na kabenta ki bajab ya ka football ki shinrang kalong arlak tengka bat ka tingo barem kan yo shilak tengka kat ba ki nong job ya ka football ki kentai on ai ka khusnam ka basan phau hajar tengka bat ka tingo barem kan yo arpau hajar tengka ki bai ki jing yakop ki kan thop ya ka jing yakop penher kot kudi ka marathon ka tan telai bat ka jing yakop rang bat thai bhabrio ban yo ya kana Mr but Miss Jowai constituency nalor ka jing yakop shat bat ruai bat kat tungila poish ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka ta ka por pravajing ne so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha ka tin pareng ha ka por prakasan minute kani ka dai ka Akashvani Shillong sngo baban ap mentai ki khubor na Delhi नमस्कार